Shisien la don shi kmie shi kpa kiba don tang uwei u khun shynrang. Kata ka kmie ka shu leit bylla ha ïing ki briew katba ki ai kam ei. Kumta kim biang satia ka bam ka dih, teng teng ki hap ban bam tang shiteng ka kpoh. Bad ha kawei ka sngi kane ka longkmie ka la ong ha la u tnga, "Peit kpa, ban kumne te ngim lah ban lait na kane ka jingduk. Balei phim leit noh sha kiwei pat ki ri ban pyrshang ban wad kam wad jam bad ban dup kham im suk kham im saiñ ka ïing ka sem?" U tnga haba u ïohsngew ïa kane ka jingong ka longkmie, u la kyrngah la ka khlieh bad u la ong, "Hooid keiñ kmie, to to ngan leit pyrshang." Kumta lashai ka sngi uta u longkpa u la khreh u la khrum bad u la leit ban wad kam. U don bok shibun eh ba une u longkpa u ïoh ïa ka kam ap ri soh apple ha kawei ka shnong, ha kawei ka ïing kaba riewspah. Hangta u la shna ka ïing trep kaba malu mala bad u shong u sah hangta marwei. Bad kaba phylla ka long ba kawei ka miaw kaba wan ïaid wir ka la sah lang bad u hangta. U ïeit ïa ka, u kdup u thiah bad ka, bad kata ka miaw ruh ka la ïeit bha ïa u. Baroh shi lyiur u shong hangta bad ym don mano mano ba wan kai ne ba wan shongkai lang bad u. Ynda la poi ka synrai, ki trai jong kata ka briew ki la siew bainong ïa u da ki soh apple. Ha kawei ka sngi, uwei u nongkhaïi uba na kajuh ka shnong bad une u nongap ri uba u ïathuh bha, u wan ïaid lynti nangta. Uta u nongap u la khublei bad u la khot sngewbha ïa uta u nongkhaïi bad u la ong, "Peit shane, nga la kamai shi byrni ki soh apple. Nalor kata nga don ruh kane ka miaw. Sngewbha se pynrah ïa kine ban ai ha ka kmie ki khun." "Ngan pynrah," ong uta u nongkhaïi. Kumta u nongkhaïi u la shim ïa kata ka miaw bad ïa kita ki soh apple. "Peit shane," ong uta u nongkhaïi, "ngan leit die shuwa ïa ki mar ki mata la jong bad ngan sa leit sha la shnong." Bad hadien ba u la kren kata, u la mih hi noh nangta. Haba uta u nongkhaïi u la poi ha kawei ka shnong, u la shem ka mar ka mata ka bym nang batai shuh. Hynrei ym don soh apple hangta. Kumta kita ki briew ha kata ka shnong ki la kyrpad ïa u ba un die ïa kita ki soh apple jong u. Ha kaba nyngkong u kyrngah la ka khlieh, hynrei hadien hadien u la kohnguh bad u la ïoh da ki tyngka ksiar. Haba u la poi sa ha kawei pat ka jaka, u la leit tyrwa ïa ki mar jong u ha ïing jong u syiem. Tang shu poi hangta, u la ïohi ïa ki khnai bym lah ñiew shuh. Khlem sheptieng ki mareh na kawei ka jaka sha kawei pat ka jaka. Ki rah ki rong kat kaba ki ïoh, kim kaweit ïano ïano ruh. U nongkhaïi haba u la ïohi ïa kane, u la ong ha uta u syiem, "Phin ai aïu ïa nga lada ngan pynduh pynïap ïa kine ki khnai?" "Ngan ai shi byrni ka ksiar," la ong u syiem. Mar kumta hi u nongkhaïi u la pynlait ïa ka miaw na ka byrni. Bad tang shu pynlait, ka miaw ka la kynrup ïa ki khnai bad ka la pynïap haduh ba la ijli ban peit ïa ki khnai ïap. Tang shipor ym don khnai shuh. U syiem kumba u la kular, u la siew ïa uta u nongkhaïi da ka ksiar. Uta u nongkhaïi hadien kane u la leit noh. Bad tang shu poi ha shnong, u la leit ai pak pak ïa kata ka ksiar ha ka tnga u paralok jong u. Bad u la ong artat, "Hi kane ka ksiar ba u phah ai u lok jong phi." Kata ka longkmie ka la kylli na uta u nongkhaïi, u ong kumno ban leh ïa kane ka ksiar. U nongkhaïi u la rkhie namar ba u kynmaw ïa kata ka miaw bad ki soh apple ba u phah u lok. "Ngam tip ei, um shym bthah ei ei, leh kat kaba phi sngewthuh keiñ." Kata ka briew Tang shu ïoh ïa kata ka ksiar nyngkong eh ka la shna ka ïing ka sem kaba bha bad kaba itynnad. Nalor kata ka la phah skul ïa la u khun. 15 snem ki la ïaid. Ha kine ki 15 snem une u nongrep uba duk u la kamai lai tylli ki tyngka ksiar. U la kut jingmut ban leit phai noh sha la shnong. Kumta hi u la mih noh nangta. Ha kawei ka miet u la sah miet ha ïing jong uwei u nongrep. Ha kata ka miet uta u nongrep u la pynlong ka jingkhawai sngewbha ha ïing jong u ïa ki lok ki jor kiba u la khot sngewbha. Ki ïa bam ïa dih, ki ïa thuh khana, ki ïa rkhie, ki ïa bam. Hynrei don tang uwei na pdeng jong ki uba shu sngap bad uba shu peit jylliew jingmut. Uta uba duk u la kylli na uta u paralok jong u, balei itai i bah pat i shu sngap, im kren im khana? Uta u trai ïing u la ïathuh bad u la ong, kawei ka kyntien kaba mih na ka shyntur jong u ka shong dor kawei ka mohor ksiar. Mar kumta uta uba duk u la sei kawei ka mohor ksiar. Hi kane ïa phi bad ïathuh ei ei shaphang jong nga. Uta u briew u la shim ïa kata ka ksiar bad u la ong, men ym ïap haduh ba ka jingïap hi kan wan shaw ïa me. Wat kawei. U bah duk u la sei sa kawei pat ka mohor ksiar bad u la ong, ïathuh shuh shuh ïa nga aïu kan jia. Uta u briew u la shim ïa kata ka ksiar bad u la ong biang, ka kynthei kaba bha tam dei kata kaba me ïeit naduh ka dohnud bad ka mynsiem. Nga sngewbha shibun ïa ka jingbatai bad ka jingïathuh jong me. Hi sa kane kawei bad ïathuh ha nga aïu me ïohi. Uta u briew u la ong ha uta u bah duk, haba me synriah, sangeh bad pyrkhat shuwa ban leh ei ei. Lashai dang step u bah duk u la mih ban leit sha la shnong. Haba u la poi ha kawei ka shnong u ïohi kitai ki briew ki ïa ïeng sawdong ka pung. Kumta u la leit bad u la kylli na ki, balei balei? Ki la ïa jubab bad ki ong, kaba sngewsih bad kaba shyrkhei, kane ka pung ka don um tang shi jok. Bad uno uno uba hiar ban tong um, um lait kiew shuh bad u sahkut hangto ha trai pung. Kumta ngin ïap baroh na ka jingslieng um. Phi lah ma ban pynïoh um ïa ngi? Lada phi lah, ngin ai da ka ksiar ïa phi iwei pa iwei na ngi. U bah duk u la kynmaw ïa ki kyntien uto u lok ba un ym ïap katba ka jingïap kam pat wan shaw ïa u. Kumta u la kut jingmut bad hiar. U la hiar, u la pynkhuid ïa kata ka pung ba kan mih um. Haba u la dep, u la mut ban kiew noh sha jrong. Hynrei don mano re mano ba la bat ïa u na ka sopti bad ka la ong artat, ale shane. U la phai wak bad u ïohi pynban da ka miej. Halor kata ka miej ka don ka tyngab bad ka jakoit. Namar ba me wan hiar hangne, jubab ïa ka jingkylli jong nga, lada mem jubab kaba dei, ngan pyndait ïa ka khlieh jong me. Kylli, ong u bah duk. Me ïohi ïa kane ka jakoit, ka don hok ma ban shong kurim? U bah duk u kynmaw ïa ki kyntien uto u lok bad u ong, ka kynthei kaba bha tam ka dei kata kaba phi ïeit naduh ka dohnud bad ka mynsiem. Mar ïa dep ong ïa kine ki kyntien, ka tyngab bad uta u jakoit ki la sdang ban kylla dur. Ki la nang heh nang heh, kynsan kynsan ka snieh jong ki ka la pthei bad ki la kylla u samla bad ka samla kiba bhabriew. Phi la pynlait ïa ngi na kane ka jingshah jadu kaba la ngat ha ngi bad kaba ngi la im jynjar. Hi kine ki tyngka kum ka dak ka jingsngewnguh jong ngi ïa phi. U bah duk u la kiew na kata ka pung ban mih noh ryngkat bad kata ka um shi jok. Kita ki trai shnong ruh kum ka jingsngewnguh ïa u ba ki la ïoh um pat, ki la ai sngewbha shibun ka ksiar, namar kata ka pung ka la dap shoiñ da ka um. Ha kaba khatduh, u Bah Duk u la poi sha la shnong. U tang shu poi u la khmih nyngkong la ka ïing. Bad u la ong artat. Ani kaba la itynnad sat, ani ka kper ka prah ruh kaba la iphuh iphieng haduh katta katta. U khoh uid na jingkhang bad u la ïohi ïa la ka tnga ba ka ïakren bad uwei u samla. O, kumne pliang, u la pyrkhat ha lade. Ka la shong kurim bad u khun riewspah ki briew haba ngam don. To ngan pynpait khlieh ïa baroh arngut mynta. Hamar ba u thew la ka suloi ban siat u la synriah. Hamar kumta u kynmaw ïa kito ki kyntien ba u ong uto u lok. U sangeh noh bad u ïohsngew ba uta u samla u ong. Mei, kumno phi ngim ïoh khubor ei ei shuh na i pa? Nga la duh ïa i la slem. Kata ka kmie ka la jubab. Khun, nga la ïam nga la ñiar nga la kwah ïa u ba un wan noh ban ïohi ïa u khun uba la san la rangbah bad uba la nang la stad. Mar kumta u Bah Duk u la rung kluk hapoh ïing, u la kdup bad u la doh bad kmie bad khun. Ka la bha ba nga la phah lam ïa kito ki soh apple bad ka miaw ha uto u lok, u la ong ha marwei marwei. Kumta kine baroh lai ngut kum ka ïing ki im ki suk ki saiñ.